kawai kijing thoa kamangalayo I bakala thoa ba iwe I rangba iba judan naka VPP bat ibal juben sarkar Henry mentapat ila join siya NPP Dikadai kita kaju kaba kini ki ba kibalaju wan haki comment section kibalaju pensyaya nga ba ngadai kata ka priu kebala wan na kabenta ka parti jong ka BPP kata ka bangakwa bangan pensyai pat nakaliang jonga kadai ka ba ngaru ngamdai kita ka priu kebala wan ha kanu ka parti ngasuan riu shimet ngasuan sobha hai ta ijing lat luit jonga banga ladep ki kamram kamdai shu karta jonga bangan tang trai kum kita ki por ki balalet tang lawan melen hakan kansan ba ngadon shibuni ki ai ki bangan keren tang ba ki ba ngam shim pat lapen I yang akalenti bangan la bangan keren henry on dang lawan hakan kansan kalapan I hi kalenti bakini ki bawan haki comment section kila tharai bangadei ka priu kwa don ha ka party jong ka BPP namar bangala shantur bat iba aden ha ka tu ka por ka ba ngalalek ban shukali ya ka tu ka sanat jong sim sora denrei ngade ka priu ka ba larang ba bat ngadon kam bangandawat bin pa bin bakumnu bandrong ha ka politics kada dei banda pen I da kalenti kada dei banda ya da jing start da jing shampang bat kadai kat kum kading tip haki ule putih ba lada ngem pat kot ya kata kading ule ru kampat long kaba ya ringkat bor bangin wan ha kata ka sensyar kadar bat kadai kata kabakat manganang wan haki nekiransan ngalanang shampang ba ngadai ka briu ka bajan ye iba aden henry iba aden imshim la tre banya selok bat nga bat im jutre ban ai min sim yang nga bat ba ladang adon shibun kijing tuna ya kata nga pediang shuaning kong ba ladang ade ka briu ko ba lek banya kandu ye iba aden tang na ka benta ban persya ye iba aden tekadai kata ka ba iba aden ide ban persya yang nga henry ngam shim lek na ka benta ban persya ya I ngalet ban kali ban wat hang nu ba kadon ka daka jingya persya haki kam kijam ki baya dei bat ka sensyar ka khadar henry imshim ai men sim yang bat imshim tre asyu ban selok bat ba kalong kai ai ka jing bum burum yang I kiru kadai bat kadai kata ka ba ngaru ngalaya la kalenti ka ba ngam shim don syak no ka parti bat parti ke baju it ngadu jenong kelung jongahi kade ke kongres parti tangba om judan kino kita ki politician ki bajuan haga yang kasam ke jonga wat ki bana kan ni kaliang ka sarkaru ki babun bah ki banga jujan ngajulet handu iyang jong kiru henry kim judan iwedu kita ki ban terwa pisane ki ban terwa ban khot yaki ban khot yang syakta parti jongki om judan kum kata namarwa kim patip ngade ka priu ko bala ipit ne em bangan wan hakin kiransan jongki social media la ne kim patip bangala ipit ne em bangan wan hakitaki sensyar kadar tikade kata ka ba ni hire orang ba ibala he belasan ni hab benda ya da kalenti ni hab benda sengap tu langi long shisha kita kiba latebit ne em bangin wan ban persyang ban le kinu ki kam ki barat ba na ka benta ki pat ka jelah ti ondang laya denti kat banang mi kisni ngalayo ipan ba kadai ka sarkar kadai ka nikas parti jong ka NPP pat ki ba nang pade ban pen I ha ka bakin ya lap ha san election bat kilong ki ba itenat karu ko melap jongki na marba ki kran be ya kanu kono kamat ka ba ki trai ya ki kam ki barat ba kumno benon ra ya karoi ka parah ka dela ki kadai kata ka ba ngaru menta ngala persyang ban wat lat
bangan rong hakinu ki parti kita ki bangan la bangan le na kabanta ki pat jela wat lada phi kita ki bawan haki comment section le si phim pat la ban priang ru ngaru ngakoloi bangan wat chuchu ba kilat kilti ki dang bun bangin ni dei ban bit chwaya la di shua bangin rong ha kita ki sanshar khadar tang kata hi kadi kaba ngakwa ban pensyai ya phi ki pat ba ngam shim dei ka breu batan ha kanu ka parti tang ba lada kanu ka parti kaba reishit hem na ka bantah ki pat ba ni dei bangin long ki bakaloi ban yasno khati kublish punya phi ba ro ki bi sngap ya kini ki video ki jonga ki ba wat lada ngam pat la bangan le kinu ki kam ki barat ba na ka bantah jong phi ngai scam bakat nang mi kisngi ngan sa yo kabor ngan sa nang shampang shushu